Haganega Yukirish Bakhuid, Tongin Duai Nagabinda Ersilia Nomurum Ban Light Naka Jimlin Basni Barro Duai Nagabinda Susi Mary Marbaniang But Lamshai Mausor Nagabinda Kajinkarku Kajingae Hello Junki Bakindubio Jinko Jinkia Duai Nagabinda Steffi Jerva But Bonnie Roy Marwain Ba Kibapin Kare Banyato Duai Nabenda Juban Cliff Karbingar Badan Hapadeng Jimpang Jing Shitam Duai Nabenda Nabenda Teritz Im Badan Hapadeng Jing Shitam Duai Nabenda George Solam Piao Badega Sngi Kajungi Laispa lai putra. Wan baru ku hemen ku para. Wan yaro Sngi stay wan jingra. Jisu hakaneka step hakaneka Sngi Trai ba arjanga ayam advent ngidwai kerpang nagabenda ka procession ba janganang stoin dices haka parish kenshi baro ki paid ba ki alunglang pakin poisuk poisain klam kano ka jingtut ke jingvit ke jingma ngidwai ru nagabenda yaladei ba ka bor Jisu kanang trai kam halujangi vei pa ivei lemba kaneka knia ka kriam Bakhuid Trai Ha kerteng upa barukon barumen sim Bakhuid Amen. Kajinga jango Trai jangi Jesus Christ bat kajingi jango blay lem bat kajingi sulak jango men sim Bakhuid kindon rengka bet pi barong Rengka bet piru. Ko himmen ko para tong isang sport ban pan map nagabinda kilait jangi barong kajing kot janga kos pat kalong ban pen bait yagalindi ban kla kabamul Ben pai shao Trai Tanginang sangesh por ban puson halar ki jing talot halar ki jing tuna jangi hakabangi don kam ben kala kabamut pau Jisu unam pen kuit par yaga donut men siam jangi daga jingi snake jangu daga jingi it ka Kotrai Jisu map igi pop jangi sait kud yangi nap aro ki pop ki bangi lele plong yangi ki kun ki Bakhuid daga jingi jame nga pala how blay pradan por baro bade happy ko himen ko para bangale pop shibun e daga jing prakat daga tin daga kam daga jing leklet daga jing le pala janga daga jing le pala janga Daga jingle padat bakrao e janga. Namar kata ngakarpadi kamaria Bakhuid. Kabayay sa katisoti. Yaki angel bakiri kuid. Pariapi ko himen ko para. Banduay nagabinda janga. How Trai ublay jangi. Ublay badon bor baro nis ne yangi. Badendala mapiki pop jangi. Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Trai can not go play his name.
Dubai. Ni IT ya bahar ke jing dumo shime changi bangin dup la ban yomad ya bunom penim we Emmanuel ha ke jingim changi mani ka kerlit ma ni Dubai nagabinda ki bapang ki bashito ni Dubai nagabinda ki barake ke Sngi ka ni Dubai nagabinda ki bala sakama ba Trai pen kringya ki baro shaga jingid ka jung ko blay ba dan bor ba ro but ba yisune wat sha ba ki jingle jingkam ki ba kencha perte kin pinwit ya ki tu ki ba pin kloy ban ya kendu ya ukun jame henry to ai ba ga jingi kai yangi ya ga jing start bening kan pelong yangi ki ba don rankat bado uba im bat sen sha rankat bad me ha ke jingelang ka we jung men sim Bakhuid ublay Junom la Junom. Amen. Kajing pulih nak kitab Isaya kalanong kabasaw po kadukot iway hadut san kanday hadut kadway. To pentingan ya upa jonga ublay jong pi uong. To keren pentingan ya ke Jerusalem batu perta ya ka bagakut katma jong ka balamap ya kajing boman jong ka bakalayo arban kajing penshitom nagakti utray nakabenta ki pop jong ka baro. Kawai kasur kaperta. Hari kenja to penkre ya kalenti jong utrai. Hari siap to penbet ya kalenti ba na kabenta ublay jongi. Ya kathem baro en sa pendap. Ya ulumba bad lumrid baro en sa pensendam. Te ka kendau ka bakhuru khoram kan samadan. Bad ki jaka ki basokru kin sa ijli. Hangta ya kaburom utrai en sa penpau. Bat kibriu baro kin sayo ilang yaka na bakasintur utray kalakren. Kilait kiu mapi sya ulum bakenjang ko siyon konongra yaka kubor babaha. To penjam lakasur kat badon kabor. Ko Jerusalem konongra yaka kubor babaha. To penjam yaka wat shepting. To ong hakinong ba ka Juda. Hakmi ublay jong pi. Hakmi utray ublay uwan da kabor ba. Bat kaksangti jong u kasensyar na kabenta jong u. Hakmi kabainong jingjob jong u kadon bat u. Bat kakusnam jong u kadon hakmat jong u. Un besa yala kilang brod kum unong syarai. Un lumlang yaki kun lang brod hala ki ksangti. Un ra yaki hala syadem. Bat un yalam suki jai ya ki badang aibun. Kaktin jong utray. Songo yaw blay. Nomor nyew spa nrupu kendai. Nyew spa nrupu kendai. Antifuan kendai kadway hadu kadar kadlai. Beni Trai ya laga jingi stay doa la jingi la jing beni kajing ya ram jauh Trai kajat ya kibating jingi kan ku akan
kajing buli na kachiti ba aru Petrus Bakhuid kalnong kabalay kadkot kabapra hadu kabakatsaw. Wat kelet yakani kawai kajing shisha ku ba id baha utrai kashi Sngi kalong kum shi hajar senam badshi hajar senam kum shi Sngi utrai umlong ubasuki ban pendap yala kakular wat la kidon kipatharai kumta Henry uyai sha slam na kabenta jongpi ba kwa yanu banyap Henry babaro kinpoi sha kajingkala kabamud Henry kasngi jong utarai kanwan kum unong tu pat ki beneng kenjat langaj ha kajing sawa kabajam bat ya kimet beneng en pen da kading bat ya kaparthei bat ya ki kam ki badon haka en sathang du namarba en sa penjot ya ki ei baro hakani karukom te ki jaj briu ki ba kumnu pidei banlong ha ki jing im jong ka jing khoj ba ka jing riu blai da ka ba khmi lenti her ba da ka ba pen kloi ya ka jing wan ka sngi jong ublai da ka ba ya ki beneng en sathang bat penjot thiau bat ki bor tan rai kin sa hin ha ka ding Henry katkum ka jingkular jongi katkum ka jingkular jong u ngi khmi lenti ya ki beneng ki bathamai par ka parthei ka bathamai ha ki ba ka hok kan sa shongsa ti kumta ko ba id namar ba phi au khmi lenti ya ki ni tole karbala ba ensham ya phi ki ba khlam jing tingit ni jing thodak bat ha ka jing suk ka tien jong utrai Isongo iable. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Topen kreya kalanti jong utrai. Baru beri baro unyo ika jing penemu play. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengkad wat pim. Rengkabat piru. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kumu Markus. Kaburam hamego try. Kajingstang jong ka gospel u Jesu Christ ukun jong uble. Kumbala to hawu Isaya nongya tulupa. Hakumi ngapa ia wunong lang kubor jonga kashua jome. Uban penkre ia kalindi jome. Kasur jong uta ubaparta hari kenja. To penkre ia kalindi jong utrai. To pen beit ya kilendi sinking jongu. U Yohanes Baptist ula pau ha ri kenja. Uda yalap ya ka baptisma jong ka jinkarla kabamut nagabenda ka jimmap ya kipop. But baro kila yaleit shau nakatain Judea, but baro kibriyu na Jerusalem. But kila sha pen Baptist hau hakawa Jordan. Kida plan yala ki pop. Uya anis ula pong dage sopti sni ut. Bat ulate da upan bosni da ka sengkai jongu. Ula bam da ki puit bat ka ngap khalau. Bat ula yalap uong. Uta uban wan hadin jonga. Ukam krau bor benyenga. Ngam long ubabit. Wat bandem. Badman lau yakiksai juti jongu. Ngalapen Baptist yepi daka Henry ma'u unpen Baptist yepi da umen siem Bakhuid. Ka gospel jong utrai. Kajiyara yamego Chris.
ko himen ko pera bayit ha utrai Jesus Christ. Ki jimpule mendakasngi ki kot ki ver yangi ben puson syapang ka jingkardor jong unom penim jingkardor jong ga juk jongu nom penim ka por jongu nom penim u Isaya nong ya tolupa ula perta syaki brio to pendengen kane kalongka ayom jongga jingsngau tengen ya bara ki brio ki baladu jingkermen ki basngau si how try jisu ngisngau tengen how try jisu ngidon ga jubab ngidon lut ki jubab halor barro ki jinge kabangya kendu ha kane kaperte nagadaga daw kadba wan kane ka juk jongu nompenim ki briu barro kin snow tengen but ki snow shine but ki snow kemen namar ki snow ya ka jingdon jongu nompenim hajan jonki hamalle ki kam ki bakile malle ki jimpar ka jonki hamalle ki jing snow jonki hamalle ki jingjia jonki kin snow im namarba unong penim udon ha sinda jonki haba ki snow ba unong penim udon ha sinda jonki kin light na ki jingjin jar but ki jing ting but ki stang ban snow shine but ki stang ban snow tengen but de na ka daw ka kubor nau Isaya nong ya tolupa kalong tolong ka bas snow tengen to pendengen namar ka jingdon jongu nom penim unong siuspa u Emmanuel kalonga por jonga consolation tang u Jisu ulaban pendengen iangi kibriyu kibakular ban pendengen iangi kinumla ban ya ine slam ban pendengen iangi lese kibriyu ki tarwa iangi bun ke baro baki ong hana kane ka pendengen yapi lese ka kane ka jingle jompi ne kane ke tiar lese kala balong kiar ne ki biri ne drak ne kano ka tiar pensngapa kin ong kilab kane kalaban penkamen yapi kane kalaban pentengen yapi henrengitip endala la deep part yenda la nguit part yenda la stang ban mad part ngistang ban snow jingjar ban ya kaba ngisnow tengen ngiyo ibon gibriyo ki snowsi na marga jingle jonki ki snowsi na marga jimlin basuniu kaba kila mad nadu ka por kila stang ban mad ningkong ban minda kimla shuban light lui te baro ka perte ka tarwa hangi bon ke baro kaba ki ong ka pendengen henre ka shukor yangi ka perte ka tok yangi ka perte ka pinget bij yangi bad kapelong yangi mraw jong kataka jinglong bon sin kaperte kate mraw yangi henry tang uwe ubadon gabor ban pelai lud yangi naka nega jinglong mraw naka nega jinglong ka jong ka jimlin basini baro uta ulong u Jesus Christ naka taka daw ka gospel mendakasngi kalastang kumno u Markus ula kranshai kadar yakaba ula yomad nakaba yomad ula ong ngakwa ban itu happy yaka kubor siya pang Jesus Christ but kane kalong ka kendin hakaba ula stang yaka gospel haba ula stang ban to kane kalong ka kubor baba omdeshu kum kita ki kubor min hindai omdeshu kum ki kubor kaba ki briyu ki itu hangi Henry kane kalonga kubor kaba u Markus ula itu hangi u hikai hangi kalonga kubor baba ka kubor kaba pelai lud yangi uno ubriyu kano ka briyu bakloi ben snap bat pediang ya kane ka kubor kinyo mad ya ka jinglait luit na kano ka jinge kaba kidon kamda mena ki pop dina ka daw u Markus haba ulato ula yomad hi ya kaba ulato ula yomad ha ka jingem jongu ya u Jisu ya ka kubor baba
Haba ulayo madia ka kubur babaha ka jingim jongu kaya ka balajya hagu. Ulas tang balong ubaslor. Bad ulas tang balong uburyu bakloy ben yang nakabenda ukris. Ula kalalong sinran jongu Jesu Christ. Badai nakataka daw hakinomba Alexandria. Ula sya iki beryu bantan iyawu bad penshitom iyawu bad peniap iyawu. Kaya kala pelong iyawu ban sya shitom hadu kata ban yap namar kekerteng jong uway uberyo uta ulang uji su Christ Nazareth. But kata ka kubur baba kala pelong iyawu ban lai loy na kano ke jingting kabakang iyawu. Nius ngo naka shiti jongu Petrus hakamato Trai Sngi kalong kum 6,000 Sngi. But 6,000 Sngi kalong kum Sngi. Nagabinda jongi buon ki buriu ki batiapang habaki tiapang Sngi Sngi kalong kum 6,000 Sngi yaki. Namar kim la shuban sha. Habang yakendu kano ke jinge warladang imla ban yotiab shimit ngike snow kalong 6,000 mit. Henry nagabinda utrai pat Sngi kalong kum 6,000 Sngi. 6,000 Sngi kalong kum Sngi kaya ka jingmut jangane. Ka jingmut jangane ka kandin jongu Petrus Bakhuid kalong utrai ulong ka jingstang utrai ulong ka jingkut but how utrai kadon lut ka jubab. Nagabinda jongu Jesu nagabinda jongu nampenim baro kisnem baro ki por baro ki jug kalong kaju but how ka kindup lut baro ki jug baro ka por bad upen janai kabamut nagabinda jongi ki ba im prapos nem ne kindai pos nem kita ki kindai pos nem kalong kum Sngi hakamatu Jesu ka kindai pos nem jonga jingim jongi kalong kum Sngi. Let's say don't apply jumpi kinna pela im hadu menda let's say shipos nem ne kadveis nem kadars nem katagi kadars nem jumpi kalong kum Sngi nagabinda Jesu ladang idon badu Jesu manlaka jinglong jongi kala poi shaw Jesu bad uji shisin Jesu shimdi yaka jingim jongi shisin Jesu shimdi yaka jinglong jongi nginom don kamban kusalai. Dese kat bangi syong hangne lese ngi perkat nagabinda jonga kanang jingai ngam tip shu ya kalawei jonga kalong kumno kalawei jonga nganio kam gi jam ne em nganio ye ki ingasem ne em kalong kumno ya kalawei jonga nganio ka bam ga di ne em nganio pang nganio shitam ne em bona prang jongi ngi kuslai kumne la shai kanjio anjia ayu yanga baro mangingi kuslai syapang la syai buona preng jongi ngim don ban pus kuslai syapang ka bamenda ngim ju don por ban kuslai bat perkat ya ka bamenda te bon ki briu ki klat ban im bon ki briu ki klat ban im namar bale ki kuslai syapang ka la syai te ki klat ya ka ji ya ka por menda henre ban lait na kini ki jing kuslai ban lait na kene ke jinge kabang ngidon hakama jongi ngidon kam ayu ngidon kam ban em rengkat badu Emmanuel ngidon kam em rengkat badu Jesu namar shisin bang istang ban aiti yalade shaw Jesu ya kini ki jinge baro kabang ngidon kan kelalong kum ga Sngi man ga por ngin salong kata ka Sngi kai kata ka jimur jang kata ka Sngi ba 6,000 Sngi kata ka Sngi hakak ti jong utrai kalong ka bor jong oblay shisinu Jesu udon hapo ka jingim jongi shisinu Jesu shimdi ya ka jingim jongi shisin bangi pidyang pura ya ka kubor babha ka jingim jongi omdon kubor suniu hapo jongi omdon kano ka kubar basiniu ha ka jingim jongi omdon kano ka kubor ka bapinding ha ka jingim jongi namaru Jesu umjuan ra kano ka kubor bapinding Jesu umjuan ra kano ka kubor bapin sausi yangi ublay wanra tang ka kubor bapin kemen yangi lada ngidon badu Jesu ngindup long ki bakemen na kata kadau isiaw la ong topin tengen namar
kane kalang ka juk jongu nom penim. Ki briu kila haka jingdo, ki briu kila sausi, ki briu kila kusrai halor bon ke baro, minta ki stang ban badu nom penim, bad ka juk jongu nom penim, ka por jongu nom penim, ka wantra pen ban ya ka jing seiso. Minta ngidon kamban snowutu jilliu ya kane ka jing kot ka jongu jisu. Minta lese don bon gibriu kilas ngungia banim ngiyoi gibriu kibas ngungia banim habakis ngungia banim ki perkat ban peniap yalade habaki akan do jinge haga jingem jongki ki perkat khaba banganum imshu namar bale kim sautu shu yaka jingem badu kris kim shimla badu kris lese ki don jingtip shapang jisu ki don ke knowledge ki don ke jingtip shapang nom penin Henry Kim don jingyo mahal Jepang nompen. Takadon ke jingya per na ke jingtip na ke jingyo mahal unompenim. Ladang im la ben yo mahal yo jisu ha ke jingyem jongi. Ladang im la ben yo mahal ya ke jimpenim ha ke jingyem jongi. Ngi wad ya ke baro saudong jongi bangi perkat kane kanai jinggamen ya nga. Nakata bon ki kon samla jongane ke juk ki wadi ke rompong jonga perte. Bad ki pinkut ya ka jingim jongi haka rompong. Ngiyos ngo kubon man gasngi na keleng. Utau samla ulayap na marula di ya ka drak. Ngiyos ngo ba kita ki samla kila pinyap yalade na mar ki buahit palat nanda kila do jingermen kila ya kajia kila ya penyap mar kelia. Bad kum kini ki kubor ngiyos ngo na keleng. Bale? Ki brio ki penget bij yang ina ka perte ba kane ka jingitan na janga perte ken kalongka meaning kalongka jimut baro janga jingim te ki bri ki wa jingmut don ki ba wa jimut ha ka kiyat don ki ba wa jimut ha ka sex don ki ba wa jingmut bad ha ka jingdi duma bad ki drug But kive, don't give a word jingmud haki pornography, don't give a word jingmud haki video ki basiniyo, but ki perkat hana lada le kumne kin kumen. Penban, kum kini ki brio baro, ki don haka jing sausi kaba jilliyo. But kidang du ya ka jingim, kidang pindu ya ka jingim, kidang penchot ya ka jingim. Henry, tang kawe ngidon kamban sauto minda, kumba ong yanis Bakhuid. Yanis Baptist. To pen kray ya ka lindi jopi. Pen bait ya ka lindi sinking jopi. Pen bait ya ka bakoru koram. Kanamba unom penim unstang ban trekam hapo jopi. Haba u Jesu udon rengka batpi ka jingim jopi baro kawe kan kala kumway pap. Lese mindangim don jingkamen. Lese mindangim don jing sukshu. Lese minda ngim don jingmurchu ya ka jingim. Let's say don't born give brew ke snow tight ban im. Naka binda jonki baro kadon ga jingkam men. Tang kawe kalindi. Tang kawe kalindi kaba ni don kam banjid. Kata kalindi kalanga jingdi lindi jonka kubor baba. Kata kalanga lindi jonka gospel. Kata kalanga lindi jongo Chris. Ladang ila banjid yakane kalindi ngin skoshkain. Skoshkain ngin sko komen. Naka taka daw Yanis Baptist wong ngambit wat ban lao ya sai jongo juti jo manoba lao ya uksai juti jonki jait ben trio ju lada wan mano ban jingo ya king jonki omde utrai ulao Henry kitung ya ki syakri bakin lao bakin side ya ki kejat kim utrai jonki ying jule Henry kin niamju kimju tung yano banlongi syakri kitung ya ki nongwe ki gentil bakil longi syakri balau ya ki uksai jonki bawan jingo ying jonki minta Yanis Baptist wong kumno ngambit balong usyakri balau uksai kata kamul palat ya ki gentil Ulaong ngam don kano ka dor habang ngajan badu Jisu. Ngam don ka dor, ngam don ka hok, ngam long ban lao iya kiksai
naka juti jongu namar lada ai kerdan ianga lada tung ianga ban lau ya uksai jo naka juti jongu Jisu nganum Trai namar ngam don ka hok ngalong uba ritam kane kalong ke jinglong jongu Yanis Baptist ba upen karau hadu kata-kata u Jisu upen karau ya unom penim hadu kata-kata habangit tip u Yanis Baptist ulong uba karau tam hapadenggi nongya tulu pabaro henre mau padu wong habangai penyanu jor yalade badu Jisu ngamdon kano ka dor ngamdon kano ka hok ngamla ban chim kata ka kam wat balong syakri jongu Jisu omde namar ba wong ngam Trai ban lau henre la wadlada utrang ban lau ya kiksai naga juti jongu unum don hok hadu kata usngau po yalade haba ukran syapang u Jisu haka jingim jongi baro ngikran laki laka syapang u Jisu Kris kalam sautu eye ngi kod ya u Jisu kalam sautu yaka dor jongu Jisu haka jingim jongi ngimju kein kordor hadu kata u Jisu ngi kod ya u Jisu henre kalam mud eye ngi duai ko Jisu yarap yanga wat habang yong ko Jisu yarap yanga ngimju don jingmut eye namar ngi duai nagapinta kano ka pang henre ngi leka ju kata kamut ngimju budor eye nagapinta u Jisu henre Yanis Baptist pan ula bu ka dor ka ba kam kinjang ka ba ula umpat don ka bor ban kinjo nagata ka daw ko himen ko para habangi puson siya pang u Jisu Kris ngimde ben susakot ha ke jingtip kabangilaban yo nakikot ne nakino ki jingyalap henre ngide ben ti jilliu ban yomad ya Jisu kata ke jingyomad u Jisu kan perlong yang ke balai luid kan perlong yang ke ba shem ya Jisu ba habang idon kan ke jimmut siga jar sngi kalong shisngi wadlarangi imslam ha ke perte ngilong ke ba kmen namar ngi im badu Jisu ka jingim badu Jisu Kris ka jingim badu Emmanuel kan pelong yang iki batumai te sisin bang yomad yakane nginum ngop hakano kana ka jingsuniu nginum long ki ba jaitu nginum long ki ba jingai na Jisu pinban ngilong ki ba wat shi wat ya Jisu man ka kele ma ka jingim tangin duai na ka pinta kana ka jingai hakane ki ukirish Bakhuid kabang idam pen kre na ka pinta ka Christmas ngintrang Jisu bat kani ke Christmas ngakwa balong ubri batumai ngakwa balong kabri ka batumai da ka ba yamad in adu ka dolod kanamba nganum paishu shaka pop nganum paishu shaka jinglom basuniu pinban ngan im ya ka jingim ka Bakhuid namar melonga kubor babana ka benda jonga ka kubor ka ba omdon mano ba ayanga hadumenda henry ka kubor ka ba wan na beneng kalangka kubor ka ba palait im yanga Jisu bait karku kardo yangi pensle yangi lemba kan iktin kapangi puson bat ngisngap kenamba ngindup yomar pura ya meha ka jingim balong ki balai luid balong ki bakala ka bamut enyaro ya utrai Jisu Kris tongin yang tongin pla ya ka jingait ka jing nganget au play upa baton bor baro unang tau ka play wat kendo wat how Jesus Christ pun wa marwechu utrai chu yau bela pun hamen sim Bakhuid yau bela kana ka Maria te soti bela shale bein popon Dios Pilatus la sana arpana yau la yap la tep yau la kiasha ki beya hagas ngi ka belai la mi pat ki beya la kiu shabene shang shakamon play upa badon bor baro nang dawn wan pat ben bishari ki beyim bat ki beya ngangeit how men sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingyas lok ki rikoid haga jingmang ki pop haga jingmi pat haga jingim bang chikut amen ko trai Jisu haga ne ga sngi utrai ba ar janga ayam advent ngi wan bu haga ma jame e jingkar pat barit jangi benam pen slay yangi bangin dup sngotengen haman la ka kerlet ma janga jingim jangi dap da ka bor jame Naka bentau ko papa ko jongi u bishop jongi kileng do bat ki katekes bakin mentai ban lai shala ki breu
Panyale kat bala la kabor, panyalam ya ki breu sya kajing pen im, to wan yer ku Trai Jisu. To wan hier ko Trai Jisu. Bangin dup singaw tho baka pop kapelong yang i kimraw, baka ne ka perthei kalong kajing pen rangkang par. Bad ba da ka ri ka basisha jungi kalong ka peneng, to wan yer ku Trai Jisu. To wan hier ko Trai Jisu. Bangin dup sya skor ya kinong lam ku bor ublei, ki bala khot yang i ha kane. Ki bala khot yang i ha kane ka por adwen. Ban kala ka ba muda shisha to wan hier ku Trai Jisu. To wan hier ko Trai Jisu. Bangin nang yai san ha ka jing singaw ret. Bangin dup singaw tho ba ka jing sarong kalong ka tanrai jung ki pop jungi baro. Bad ban persyang ban rat jendok jeng khong yaka na ka dono jungi to wan hier ku Trai Jisu. To wan hier ko Trai Jisu. Ba mangi iwei pa iwei in long kinora ku bor jung ka jing pen im ublei syakito ki ba don saudong jungi. Bangin dupan benar da kacing pen im, da kacing im Kristan ke basisha, ya kacing isen e yublei ya kinong pop. Tuan hier ku Trai Jisu. To wan hier ko Trai Jisu. Ablay ko pa, pediang ya kini kacing karpat barit jung ikun jome. Bad menang pensle yang ibaro, baka jingang nur jungi kalong ka baseizo, ha kene ka ayam jung nom penim, ha kene ka por jung Emmanuel, ba mendon rengkat bani. Ipan yakani dau Chris utrai jengim. Amen. Lai spa nripun riu. Lai spa nripun riu. ya duai ko himen ko para ba ka jinkinya jonga ba jumpi kallang ka ba priang hun hau blay upa ba don bor ba rom So tribe ding jingnya nek ji jompi. Kam taga ji ra ko rom ka jing chu. Ka jing trying I ba ka balang ko chu ba ro way. to priang hun ko trai ngi kar part ya ki jing duai ba ki jing tarwa ba rit jongi ba namar ba ngim don ne yeru ka ban ya side na ka ben da jongi to wan ban pelait ingi da ka jing da jang ka jing isne jame dau Chris utrai jongi Amen. utrai undon renka bat pim David Piru. to ken tiu yala ki donor Kentia ki shau. tongin yaingu ya utrai ublay jongim Ka shau ha ko kate. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yeme
ko kinrad, ko pa Bakhuid, ko blei badon bor bad bam jikut, lemba utrai jangi u Jesu Christ. Uba, haka jingwan baning kong jangu, ula shim yaka jinglom briu ba po jangi. Badula pendap yaka saintur, kaba melamang nadu menshua, badula pli nagabinda jangi, yaka lindi shaga jimpenim bam jikut. Kramba, haka jingwan ba ar jangu, haka bor bat kaburam, kaba kaddu kadwai, la penpau yaka kam jame. Ni kiba minda, ni ap kame lendi yaka takas ni la ban pediang yaka takaba, ni nod ban kermen, ka jingpenim balakula jame. Panamar kata, rengat bat ki angel bat ki arkengel, ki ketsem bat ki hima, bat bar ki paid berlin bat ki bojang ke beneng, ni ruaya ke jing ruaya ro yame, bat ni pen bana klem sange. Bakhuid, Bakhuid, Trai lagi pak, eng berdei sawana kaburam jami. Usana, usana, Trai bersatu, usana you bersatu. En yaro you bawan, akan kutengu trai, eng berdei sawana kaburam jami. Usana, usana, Trai bersatu, usana you bersatu. Ko himen ko para, tongin duwai, bau Jesu nyelam yangi shaka juk jengu, shaka por jengu, ba baro ke jingim jengi kadon badu Jesu. Kenapa? Shi hajar snem kalong kum Sngi rengkat badu Jesu. Shi hajar snem ba Sngi kalong kum shi hajar snem naga binda jengi. Ay jisan nam pelong yangi ke ba i shisha yebu. Ay ke jimpen slay jengu Jesu. Jimpen slay jengu men siam Bakhuid. Ban kia halo jengi bai bai bai. Halor ke dekat met jengi, halor ke men siam jengi, halor ke jimbul jimbar ka jengi, halor ke dono jengi, halor baaro ke kam ke jam jengi. Kenapa ngindup don para bor badu Jesu unam penim jengi. Dashisha melong Bakhuid ko Trai, kata mei jeng ka jingkoid barong. Namar katangi karpadiame, tapen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi, da ka bapaya umen siem jame, kum ka umje halo jangi, bakin kalalong yangi, kamet, bat kasnam, jango Trai jangi, u Jesu Christ. Haka por baladino yavu, badala ka mons ngabha, ula pediang yaka jing shashitom, ula shim ya upu, bada ka baingu yame, ula kedia yavu, badula ay halage senran u ong. Tu shim bato bam na kane pi barro, na mar kane kalong ka medjanga, ya ka bainaiti, na ka benda jumpi. Haka ju ke rekomendala le bam, ula shim ya ka kuri, bada ka ba aingo biang yame, ula ayaka halage senran u ong. Tu shim bato dina kane pi barro. Na mar kane ka longa kuri janga snam janga, janga jutam bati mai bad bam jikut. Ya ka ben pen mi naka binda jumpi, ba naga binda ki babun, naga binda ka jingmap yikipo. Tole ya kane ban kan mau yanga. Ko snam bakardor jango Chris, tapen koi yangi. Tapen koi yangi men siam hadim pen koi. Pen koi pen kia yangi, yada yangi na ubamen. Kajimaya, jang kajinge. Kata sin bagi dunia, bagi tidak kani kakuri, iben kaya cinyam jombi kutrai, kadaru
namar kata ngi ki pa pen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jangu ngi tarwa ha me ko trai o po janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem namar melanyu yangi ki babit bania hakama jamme bar ban chakriya me da ka bas ngeverit ngi kar padia me bangi ki bayo binda hakamet ba ka snam ukris ngilong ki bala penya te likawe da omen siem Bakhuid taken mau ko trai ya ka balang jamme ka bala priang ha satala ka perte ba to penjana ya ka ha ka jingin rengka ba do Francis upa Bakhuid jangi u wilbat marwen bishop jangi but baro kilindo bat kirinium taken mau lemro ki himen ki parash in rang bat kinde ki bala yoti ya da ka bakar mani ka jimmi pat but ya baro ki bala kalat no ha ka jingis ne jamme to pdiang ya ki sha ka jingsha ka kama jamme to isne ngi baro ngi kar padia me bareng khat bat kamaria te soti Bakhuid ka kami jango ble u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid Francis de Sales Bakhuid but baro ki rikui ki bala pinsnga bhaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo binda lem ha ka jingim bam chikut but bangini ra but pendon boram me da ukon jamme o Jesu Christ Dawu lembadu badhavu kallo hame ublay upa badon bor hage jingelang kaway jangamen sem Bakhuid barro ka burombat ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko parantong in duwai nagabenda para ka jingtumo jangi jingtumo shimet pangindup yamad ya unom penim u Emmanuel u Jesus Christ aka jingim jangi man ka kelima Iduai nagabinda baru ki jingdon kam shimet jangi. Iduai nagabinda ka diocese jangi. Ba katba kareke yaka Eucharist procession janga diocese. Iduai nagabinda baru paid ba kiba le jingle kiba shankali bakin light nakano kana jimma nagajing sir bakin long kiba sumar bha iwe pat. Iduai ro nagabinda ka inner healing retreat kabastang nadula shai ka sngi hadu sngi balang ay ka bor Jesu kanang Trai kam halor baro ke bawan shimenda hagane ke retreat laisngi kopa jangim ba happening kalong ka Bakhuid ka stay jamme kanwan ka hima jamme kalong ka mon jamme ha ka kindo ko ba happening to ay yang iminda ka jimbang jangi ka bahala kasmi patamap yang ikreng khang jangi kun bangi rungi map ka bless new yangi padwa dialam yangi shaka jimpen shoy and rate of light yangi na ka basiniyo Tapalait yang ingi karpad ko trai na gijing sni barra ha gijing spon jamme to ai jing sub jing sai na gisngi jangi krampa da gijing arab gijing sne jamme ngi light bara bona ka po pangin yo jing da na gijing jinjar barra kat bangi da ngap kemelendi ya gijing karmen Bakhuid par gijing wan pa jong nom penim jangi o Jesu Christ Namar ka jume ka long kaima ka jume ka por ka uram chinom ba chinom ko trai Jesu Christ me ubala ong ha ki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bar ha ka jings born jamme to ai haka ya ka jingsuk bar ka jinge tele ka we kat kum ka mon jamme mame uba im bar basensha junam la junam Amen. ka jingsuk utrai kandon bara bor rengka bat pim Ka bat fi. dap da ka jinge do Kristo ngini ai markalia Kukulang Hakumi u Jesu Christ u kun lambron jongo blai u Messiah u Emmanuel u bakit no yaka pop jonga perte so kito ke bala kot shaka jinka wai jongo kun lambrot
kasram chung Chris kan riang asya ka ching pam chukut. Trai chi Sngi Sngi me ngi roya me na gaminda kane ka ching khot ka ching ver ka jome ban shimbinda hagane gi ukerish Bakhuid mela pen kadang yangi da ka met bagas nam jome par me pen tangen yangi met bad men siam lemba kane gi ukerish Bakhuid jisu me yet kar ko kar do yangi
but yarap yangi ban nges kem but shanya tele telan yame ba melongo nong penim ba marway jongi ba melongo nong steals pa ba melongo kubur ba bahana ka benda jongi melongo play ko badan rengkat badni but menang pen kadang yangi abangi snosi abangi snow jinjar pen koi pen kya yagi ba pangi ba chitam na peleng jongi kner lagati jame halo jongi vai pai vai menda jisu Bangindup la ban yamad shirhem yame hagenega ayam advent bangin nankala ka bamod jisu ni duai naga binda ki kon jame ki bala sakama ki bala ngop hage jingdi babon jai ki bang ngop hage jingkarmi jang kiat bat ki drug bat ki duma bat ki ve ki jingsni bangin nankala ka bamod jisu ai more ki baro hallelujah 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 Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. To nginia duwai. Endala pendap yangi daga jimbam men siem ngi karpad rit yame ko trai ba daga jing yo benda jongi haganega jimaya men ki kai yangi ban thau daga jing start yakie ke bakenja partei but ban so triang yak hakie ke bakenja bening da ukris utrai jongim Amen. Utrai undon dreng kad bat pim Rengkap Bapiro. ngo yaka kli champi karpadi ke jingkar ku na utrai to blay badon bor baro bat bayisene uba yaka jingwan baning kong jongu kun bala kamar we jongu pipidiang snobha daga jinge but yaka jingwan biang jongu pi ap kemelenti un perlong ye pi ki Bakhuid daga jim phalang jonga jingwan ukris badun pendap karha ye pi daga jingkar ku jongu Amen. Kadba pidang mare ya ka tong jong kane ka jingim to un penlong ye pi ki bas kem ha ka jingate ki ba kemen ha ka jingkarmen but ki ba seizo ha ki kam isene Amen. to ye pi ki ba shat kemen minda da ka jingri bale ha ka jingwan longdo jongu nong sius pa jongi un en pendap kar hai da ki ba inong jong ka jingim bam jikut ha ba un wan biang ha ka burom jongu Amen. but ka jingkar ko jongu ble ba don bor baro uppa badu khon bado men siem Bakhuid kan hiar happy but kan sa but pi junom Amen. ya lesuk ban pen kare naga benta ka jing penim jongo trai Isomo Yauble. Number song. Number song. Tuhan Immanuel, Tuhan Sius Bayu Israel, Sius Baben Riu Babelatau, Ba orang lihat jingong rau, Tukmen, Tukmen, ku Israel, Tuhan Tuhan Immanuel, Tuhan Tuhan jing sadu play, wan bendren tiaga pertei, belajar sakma endalagon, bagaduk sudah yang kapon, Tukmen, Tukmen, ku Israel, Ulajan wan Immanuel.
kedukun hamen sim Bakhuid balang pamerikong cimentar baroboy jinam la jinam amen en yara Trai Jesu Christ jinam